Khublai pi baro prolog banwan sya kana channel jongi kumta ka khubor ka bakrau ka khubor thma ka bakrau bha ka lawan hakabai de bat ka Iran bat ka Amerika pide ban ngap ya kana ka khubor hado ka bakut ngabha na skip kana ka video pe hado bakun kana khubor ka long ka ba shirke bha phiru phin sa ting hadin ba phila yos ngau Ïaka nganduai how blay ba kine baro kinamjia kumta pelok kadon ka Jingma ka bakrau ba ka World War 3 kanjia balai kanjia ngan betai lut ya phi ngap adu ka bakut jong ka video parlok ka Amerika kala Pynher Liengsuiñ Hadien san peu Snem ka kerting jong kata ka Liengsuiñ ka long ka doomsday lagane ka Liengsuiñ la Pynher tang habadon ka World War ne ka thma siat nuclear tang Hadien kata la Pynher ya kane ka Liengsuiñ khnang bau presiden un sa ha ka Jingma kunta pelok ya kane ka Liengsuiñ la yo I ba ka hier ha Los Angeles Amerika kipai ba ki ong ba ka Amerika kala Pynher pura ya kitiar jong ka habape ya kane ka jingtre jong Amerika I kumba kala Pynher ya ka thma ba balai kamut ka World War 3 kumta pelok lada ka Amerika ka hier thma ya ka Iran te klaim pe ka Israel kan Christian ya ka Amerika kumta lada ka Israel bat ka Amerika hier thma ya ka Iran te tikna ba ka Rusia kan Christian ya ka Iran ban penim ya ka kumta lada ka Rusia ka Christian ya ka Iran te tikna ba India kan Christian ya ka Rusia namar ba ka don ka jingya de parlok ka bala Snem bha bat ka Rusia bat ka China ru ka don rengkar bat ka Rusia kabamut lada ka Amerika bat ka Israel ki her thma ya ka Iran te tikna ka Rusia ka India bat ka China kin Christian ya ka Iran lada baro gine giri ki her thma lang te ka don kalat 40% ba kanjia ka thma ba balai ka World War 3 kumta pelok ngakwa ban duai hau blay ba kane ka thma kanam jia namar lada kane ka thma kan sedang te baro ka we ka perthe kan kivin